Ka Jaintia Hills Development Society, JHDS, ha ka thong ban ïasnoh kti lang bad ka pyrthei shi tyllup ha ka 22 tarik Ïaïong ka la rakhe ïa ka World Earth Day ha phyllaw ka ïing skul Ïongluit Government LP School kaba hap hapoh ka elaka Nongjngi. Ha kane ka program la wan ïasakhi lang da u Ma Uniferes Talang, uba long u demonstrator ka tnat Soil and Water Conservation Office, kum u kongsan, ryngkat ka jingïadon lang u Ma Dennis Kurkalang, coordinator ka JHDS, u Ma Francis Langleiñ, Field Program Associate ka JHDS, ki waheh shnong jong ki khyndai tylli ki shnong kiba hap hapoh ka elaka Nongjngi, ki nonghikai bad ki khynnah skul. Ïa ka jingïalang la pynïaid da ka Kong Balapoisalan Khynriam, Secretary Ïongluit VO. La ïoh ka jingkren bad jingbatai shaphang ka phang pdeng jong katei ka program na u Ma Dennis Kurkalang bad na u kongsan jong katei ka sngi u Ma Uniferes Talang. Ki nongkren ki la ban jur halor ka jingdonkam ban pynneh pynsah ïa ki jingdon jingem jong ka mei mariang. Kum ka dak ka jingburom ïa katei ka sngi, ki khynnah ki la ïashim bynta ruh ha ka jingïakop marathon bad rowing competition. Ha kaba kut jong ka jingïalang la ïoh ka jingïalehkai lyngkot halor ka phang Our Power Our Planet ba la shim bynta da ki dkhot SHG kiba na ka shnong Lumtrep. Kaei ka jingmut jong kane ka World Earth Day? Ka jingmut jong kane ka World Earth Day, to, u kamon u pynsngewthuh i, u e kata ka awareness sha ki chnong ki thaw, sha ki khynnah skur khamtam kiwa dang man ka future ka jong i mynried mynkawi. Wa kamon kaei ka jingmut jong ka hi to, wa kamon ïa u pynsngewthuh i ïa ki khynnah, ïa ki chnong ki thaw, hei jingïatoh wa ka pyrthei da em kam ka jingïarap ka jong i, neibhah dang mih ki sngi ki por, dang bun i jingduh i. Ka lyer ka ring mynsiem i leh, da bun da pollute, da tngit, da jakhlia ka. Dei ne te, ka theme jong ka, jong ni u snem to, Our Power, Our Planet. Ne kyntien ne leh sngewthuh tip ba i bijan i jingmut Our Power. Our Power ka bor. Ka bor ka mut nyngkong hi ka bor ka man ka jong i ka nyngkong. Te war, u man ka leh ka jong ka mariang ka waroh. To man ka ka bor. Ka mar ïa te ïoh i kane. Lyngba jong i, lada ïa i sumar sendong i ka sendong sukun jong i. Dei wa thung i da ki deiñ ki siej. Neibhah lyngba jong ki deiñ, kine ki tdem, kine ki jakhlia jakhleit, ki um ki wah, neh sah ki, khuid ka mariang ka jong i. Khuid ka mariang ka jong i, ïoh i ka lyer ko khuid. Te ka jingmut i jong kane ka World Earth Day, ko da leh kynmaw em ïapher ka wa ka Environment Day. Kajuh da ni ka. Hynrei ha kane ka World Earth Day, te wa daw pynsngewthuh i wa kamon u leh i, thuh i kita ki lad ki luti, ki wow ïarap i ïa kane ka mariang sawdong sawkun jong i, ïa u im ka, ïa u leh i, na ki wan ki wan ki kjut ki shitom ki umrei man kawi. Dei wa i khreh lang wa ka government, wa ki NGOs, ki self help group, wa ki chnong ki thaw. Ïa u pynsngewthuh i, wa i u leh i mynta u kjat. Daw ïoh mynta kine ki pateng jong i ki u chadien. Hala thung i symbe u khian eh, dei u sumar sendong i, mynta heh i tu symbe, mynried man kawi kine ki diah khian jong i, daw ïoh mynta ki. Na ite i symbe i u leh i, ne don hi, i u khian, mynried man kawi, u ïoh mynta kine ki diah mai diah khian ki jong i.